Shwa kajing penlong ya ka Lok Sabha election ha ka jela ka parti seng riulum ka balarim tam ka United Democratic Party UDP kalapra phom hari bhoi namar kajing mi no jong ki he nongelam bat ki nongkit kam bahak mat jongka kata kentup nadu ki nongelam ka Central Body Youth Wing and Women's Wing ya ka ni lapen pau da uba donbok khamdej MLA barim ka Mauhati but working president ka UDP state wing but Ribhoi district habak ren shakilat pathai kubor haka arpo tarik leber na kalyang uba khamdej ubala ongru bakani ka jingmi no jong kini kinongelam ka UDP kamdei namar kinu kidaw Henry ka dei dala ka jong ka monsngo bha bat jingsngo thu nalor kata ula ongru bahadu menta kini kinongelam bat kinong tre ka party kibalami no nakaseng UDP kimpat shem la shem ya kanu karai banlet penyaso sya kinu ki party san hima ha ka jela bat halor kani shenkin sa pentep pat ba baro kinongkit kambat ki khat kibalami kidan hadu lai phuai ngon rengkat lang bat kini ki para nongkit kam kinong tre jong ka party UDP ki bahap hapo jong ka Ribhoi district ki jongi bat kumjuru ki balong ro kinong kit kam ki bedan lang rengkat hangne na kaliang jong ka district UDP Ribhoi district bat ru jong ka central body jong ka UDP jong ka state Meghalaya jongi ti nganam jar kerteng wi baro marba kan simpor yangi mo ti hangrei hangne ki don na kaliang jong ka kindon la ka wings nalor jong ki rangba ngidon jago women's wing ro ngidon hangni kinong kit kam ge bakman nang tangi don ro kinong kit kam nang kaliang jong ka youth wing ro kidon lang hangni bat kini kinong tray kidei kinong tray badan ha district bat kumju ro kibadage kinong kit kam kinong tray jong ka youth UDP kibana ge jang ka central body ro de hani kumju tingi don hangni ka ban panpau hakmat jong ki parlok prajor ke paranong sinong bi jong ka dong ka thang Ribhoi bat kumju ro jong ka kasi jeng tiam Meghalaya brokoi ya ka ei ka jing thmu bat ka ei ka sinjam ka bana kaliang jongi kum ki paranong kit kam kinong tre jong ka party UDP hapo jong ka Ribhoi district kentup lang bat kinong kit kam jong ka central body jong ka UDP hagaba ngi la shim ya ka rai ya ka ba ngin umdeta mangila shim ka ra bangin resign no handring la ya resign kum kinong kit kam ki bakmat jong ka party UDP hak bangira don lang ka kerteng jong kinong kit kam bat ka designation ka post baki ban hapo jong ka party hakini ki snem ki por ki balalek ti ngi kwa ban pensyai hang ni ngi namburi ya ka e ka jing shisha ngi kren kum magalong ngi kwa ban le ki ber habasya habashit ka tip lang bat kamdei ban long bangi ngi shim ka rai ka klung kena Anda ngilai si mungkin negara ada bengia perkat sani bah, ngilai keren, ngilai kendu, ngilai diskus hadin bengilai keren, ngilai kendu, ngilai keren, ngilai sim ya karai, dah kawai kejemut bah, kita kibala sendiri ban, mi no nak parti UDP, ngilai sain lang hang ni, tang kinong kit kam kibah keman, ngamong ya kinong Kristian. Hendak kinong Kristian kita, ladai keren ni kata kemat kalangan ketak susu. Dari tang kinong kit kam ke bahkemat jong ke parti hapo jong ka youth wing, women's wing, bat agaliang jong ke rangba hapo jong ke Ribhoi district bat kumjur ke bade jong ka state ke bahap ke bade nang ni hapo Ribhoi. Tinggal si me ke negara bangila resign no ke bomut ba ke jing ade jong bat ka parti UDP kala kut nadu mentakasi. Di kata kelong bagi kwa ban pensengau hakmat jong di pajbak babun lang ba jong kan galat thai kebor lang ba jong pigi press media. Ngimdan gono-gono kadaw basimet ne ke jadi bat ki paran kit kam lah ke jadi bat ke district ne ke jadi bat ke state UDP kinong kit kam ge ba khamat jong ke parti ngimdan kono ke bangilong offended yanon no ne kam don kono kata ke jing so persya mo ke bagi ong ngia sultanat ngi buram keliang iwe ngia trei bha ngi lep ha ya ke kam mangi yaki bat maki yang ngiru tandai kane kalong ka sinjam ke bangi sim namar dak bangi perkat nak mentah kalau way jong kene ka dong ka thang ka ri ba ka judgment ri ka chingi kumno bangila ban trei ban ya don benta nak mentah ki ba khamha ki bonra nak mentah ka bit ka biang bat ka bha ka miat ka roi ka par jong kene ka dong ka thang jong ka ri ba ka judgment ri chingi de halor kita ki daw ki ba ngila sim kene ka rai rang ba ha ka bangila ka ya kut jimut lang ban ngila sign lang
ba ngila mi no na ka parti UDP naduk mentagasngi haka jide bat kani ka parti UDP ngem don isu te nagaliang jongi kita gebanang sa apa ka parti UDP nginam pen bor yaki bakin wan ban dia soalang mo and but henry nagaliang jongi su ai khublei yaki bakin sok song san mo kini akot yakia kini bit ya biang kini ya roy par nagaliang joki di tangita kibingi dan ban pau nagaliang jongi kum kiparan kitkam kinong tre jong parti UDP hakmat jong pi ke langba jong pi kum gelat patai kebor se kipej bak nong sing snong bi jong gane ka temri boy jongi bat kum juro na kum ta kiparan nong nong sing snong jong gane ka rikasi jeng tia ba kejela megaliang jongi bar koi ya mentang impat la banong nomor ba ka syong ngin se perkat pade kei ke bami nang ni nina ya slok lang ya perkat nomor syua hadin ba Syuaban mi bangin yasim syuai kata karai kata kamla melong ke jemut bidan lang hangi perlok nyemla banong kata ngin se perkat pade kum nongin le syai ngin le laning ngin syu resign lakut ne menang banong kata